Sngap i kane kubor ka banga ngap share sepi lengba daga jingik lengba daga jingsempang lengba daga jingyetiblem ya ki parot opersnam ya ki henmen ki para ya ki longkemi longkpa tinga pa i kane sai shabaro kita ki nongsong sinong jongka jelame khalaya kat ki bapet bat kat ki basutu ya kamat jongka jungdan kam jongki jai berkosi baro shitlup kawe kari me khalaya ngam ong bat ngam thâu yano đây ngam ong bat ngam thâu ya uwe po uwe ubalo sutu ya ka ba ba de ka basnyo ba ki ai kita ki mat ki bangi ni don kam panle halor kan ni kenti ka bamanta ya ka ba wat kita ki nong yalam ki balakam ya lade balada pijit ta pikir shan yanga bat ja ka parti jungi bat ya ka tim jungi ningwan ra ya ka jimontoy Ninwan ra ya kata spa, ninwan ra ya kata ki tenat rekam, ninwan ra ya kata jingmento jong ka konstituensi jong kata ka jela baka jela kan kiu irat nakapor syakapor kan kiu ko yok kakot kan kiu ko pule kadang le kan kiu kata ka jinang cistan ki baharu kom bat kita ki kam ki ba ki kunsam la ki dawa nakapor syakapor bangi dawa ya ka hok bangi dawa ya ka hok nilek kat bomon halari lejong bat ni kwa ban nyat ya ka jinglai duit bat bangi kwa ban imsuk imsan ni kwa ya kata jingi teli barok ni la dawa ya ta ka hok ka tenrai jong to khasi ni dawa ya kata ka ktin bakan rung kum kawe na ki ka ktin ka baka jan berkosi ka ton kam bat sapang kita ki jinglong kristan ni dawa ya kata bo bunjat ni dawa bala smoking ka jabin bat la smok thakli ban prakhat ki ai baro haman laki rensan sosial media kimi kita ki jingi keno kimi kita ki jingi huri hura kimi kita ki jingi ut ki jingi thum ki chungi kum ki khunsamla pen ban kane ka wanra ya ka jingi huri hura ka wanra ya ka jingi shun ka wanra ka jingi shurut nakawi ka parti syakawi ka parti nakawi ka shinong syakawi ka shinong nakawi ka rempeying syakawi ka rempeying teng uhanmen bat la upara ki shurut ganmen bat la ka para ki shurut ki khun bat la ki kimi ki pa ki shurut bat ki shinong para marjan marpa ki shurut bat nakawi ka distrik syakawi ka distrik ki shurut bat nakawi ka konstituensi syakawi ka konstituensi ni tap ya kata ka jingi shurut ka jingi pishni bat bangim island ya uwe ba uwe ukraine ka jingi sha bat uwe ru ukraine ka jingi sha uwe ubenya ka wi ka parti uwe ubenya ka wi ka parti bale ngahap banbu ke jingkli ya ki kimi ki kipa ki bahak mat babalai ki kimi ki kipa ki kim shempang habakat ni ka jersey bat ka bamsam bat ka bajlei ka bakensha bat ka bawarra ya ka jing jersey ka bawarra ya ka huri hura ya ka jadbru ya ka yingkasam ya ka jot ka pe jong ki khun sama kane ngakwa ban kli na ki nong yalam kum ki kimi ki kipa usamla useng balang udwa ya ka hok udwa ya ka jingsha utrut ka mau ka ding teng teng ki poiru ka jingi hurira ki poiru ka jingsha penyap ki poiru ka jing mensau ba kita ki kun samla ki le ya ka baba Henry dama phi ki kimi ki pa phim shem la su nyu phikwa ya ka ba man to shingat phikwa ya kata ka ba jong kata ka jimun toy kumbang la dep kren chakmat ya kata ka spa Henry kabanga wanra syafikum kita kilong kimilong pa hato pila jit ne em yo Moses uban nyalam yangi nakakti jong uparo hato ngila jit ne em ya utau nong yalam kum Moses uban nyalam yangi nakakti jong uparo nakari Egypt hato don mo utau unong yalam balang lane utau unong yalam jong kita kiparti baper ne ki kwa ya kata ka jing mentoi shimet tinga wer bat ngakot ya pi bat banga share se pi lengba da kan ka social media bato kum ki kimi ki pa balai ni dale nuti ya la ka jong ka long renyang balai bangi dale nuti ya la ka jong ki kun ki ti na ba ki kun sama jong pi ki ut pat ki yam nam ta ka lawai ka ba pranai bakiyu ita kita ki khun ki badang red bat ki badang khunlung ya kalawai ka phanai hato mapi ki kimi ki pa phimdon se kata ka jing tibla hato phimdon mo kata ka jing perkhat ka arsin ka palaisin bakumnu ki khun jonga habang lakha bakalawi jung ki ngan bu hei
ngan ai ko ka nuk saya pi baki kimi ki pa jong pi men shwa kyong ko ki kun kani ka jaka ni pentit namar jong pi om namar jong ukso la ne jong umrat la ne om jong nga shimet nri ngathit ye kene ka jaka bat ngathit ye kene ka penthol ka ba pin tre ba pin nang kam penyar shu Henry ngayu I penpan ba kini ki long pa jong ka jadber ko si ki bala start bat ki bala pas ki kran ki ba per ki ba lai pu chai ba hatu ki wan pan pen bit bat ki ba wan pan pen thame yang ni ki samla ba lada pi kersan yang ni lada pi ai ka jing kersan ka ba pura namta ka lawe ka ba pra jong pi jit yang ni bangin warna ye kita ki ba yada ki ba ker ki ba ai bam ai ti ye pi Henry penban ki shet kala penban ki le ye ke ba blei usmosi om tang mi ki bro blei le usmosi ba usmok thang ba da chao ki umat na ba nyila sak na pna di ko ka jat bro ba nang ni sakmat ba to da kin dit bro no ba ki baro ki bala chia to ai ba kin nang chia ba kin no chesu Henry nang ni sakmat ni ban thau thamai ni dei ban da perkhat bunsin bakum urang ba dan ikum kita kilong kimi kiba lami kam haswa ban yanga ukana da hau perkhat ma pi da manga ukana da manga usamla ngayu I ya kalawe ya ka jongki kun jonga ya ka jongki kun ki patan jonga ba haba ngashim ya kalok haba ngashim ya katanga haba ngakwa kun ngadon kam ban thit ngadon kam ban su ban pata ngadon kam ban tei ya kalawe bat ngadon kam ban snai ka yeng baki kun kin rit tengan bat baki kun patang ki kun siu ki kun myo kin shong bat kin sa ya ka munsim bat bakin yo ka jing ker ka jing da nam tai na ka banta ka jing trishitom jongi ki kimi ki pa ti balai pat manga mapi bat balai pat mapi ki kimi ki pa phim yo I ya ka jing chok chok bro hato phim don khamat hato phim don khmut hato phim don ka jing mo jing berkat hato phim don to donut hato phim don kata jing long kristan hato pilak kelet kata jing long kristan hato pilong kristan nak nukur kom napa kini ki baro pi dei hi ma pi ki long kimi long pa ki ban yalam yang ki kun ki ban yalam yang I syaka ba ka pamet ba kumno ko ki kun pila dei ban ong ko ki kun ben ban da ki kita ki sten balang ki berang syukamno ki yo trut di keding kamau ki yang hakiran san ba per ban per so thu ya pi hi ki kimi ki pa om nam ta jongi ki kena ki kun long ngakren ya kan lengba daga jing pang jonga lengba daga jing it ya jat bru lengba daga jing ya tiblem jong kata ga jingmut jong kita ki kun kristan om banga shu thau om ya ka bangan syukran stat tandai ya kan ngapit bat bangai isna ba ini ki long kimi ki long pa jungi ki it ya ka spa ki it ya ka ta spa ka papen man toy tang ha ka por bagi thep ya ka pot bat ki it ya ka spa tang ha ka por bagi lek kershan ki sultanat ya ka ta ki jing pen bang ki jing pen bit jong kita ki MLA kita ki nomi khmat ki ba kim tipat bagi shet kala bat kim tipat ba ki yuroj pen ban ya ka jet bro ti nang ni sakmat ngoong bat ngower ya baro kawe ka meklaya ba kin da smutu ba nang ni sakmat ti let's say ka jingmut ka jingperkhat jonga lengba ka jinglong khana ka jonga ngampat dakot ba kat ka jinglong rang ba jongpi bat kat ka jinglong kum ki pa jongpi kat ka jingpule kita ki kran ba per jongpi nri tang kini ki stumbo ki ba khanjet te bat ba ladang akum kran ba klala ladang akum kan tho ye kini ki tin ki ba ngaladep kran sakmat so bang ban map bat tonang sneng shu yang bat tonang ai kita ki spo tonang ai kita ki dawai ki ban penyap ye ki knyang ban penyap ye kita ki nongshun ban khamtam ka ba ngakum usamla ngan yo kita jingstan ka ba pura lengba na phi ki mi ki pa ti tang kini ki ba khendiat nga ai shepi bat ka share shepi ki pa ba ki nongshung shinong chong ka jala paro ka we ti lengba ka jing ai jung phi bal bat ba ngaru nang syakmat nganang yo shibun ge jimut jim perkhat nganang yo shibun ge jimun toy na ba phi ki kimi ki pa phi ai uso pel ba udon ni kata vitamin ka ba khrau nam ta ge jimut ge jim perkhat jinga ti tang kini nga ai ge jing ai ka ba blei ula depan ayanga bat nga share shapi leng ba blei ula dep share hanga ti tang kini ku be shibun ku be share